Kane ka jingjia ka la jia ha ka miet 14 tarik, kumba ka por 9 baje, ha kaba iwei na i para jong Stephanie, i Amanda, i la ïoh ïa ka jingtip na u lok jong i Stephanie ba i Stephanie im don shuh. Da ka jingpait dohnud, jingkthang bad pdang mynsiem, ki bahaïing hasem jong ka Kong Stephanie Lyngdoh Nonglait ki la tep ïa ka met basah jong ka ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian ha Lawmali, kaba la ïap hi ha ïing sah jong ka kaba don ha Mawlai Nongmali khlem da tip ïa ka daw tynrai ba thikna. Ïa ka met kane ka longkmie la leh don burom da ka Balang Presbyterian Mawkhar. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang ki bahaïing hasem ki la pynpaw ba kim sngew lah ban pdiang ïa ka jingïap jong ka ba ïeit jong ki katkum ki jingïathuh u lok jong ka. Jong ngi. Kane ka dei ka jingduh ka jong phi, ka ïing ka long ka jingduh ka jong phi ïa ka bangeit kaba thaiñ, ka phi don ka jingïadei kaba jam. Te ka long ka jingduh ruh kaba khraw jong ka balang haba ngi duh ïa ka dkhot ka jong ka. Ngin ym lah pynpaw jingsngewnguh ïa phi ki bahaïing ki bahasem, ki paralok parajor, ki paramarjan, ki paramarpa, ki para ryngkat na ka ïing, ki para bangeit ki jong ngi. Naduh mynta ka sngi, mynta ka sngi, bad nga ngeit ka jingdon ka jong phi ka long ka jingshngaiñ, jingai mynsiem ïa ka ïing, ki para bangeit ki jong ngi. Bad ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi. Bad nga ngeit ka jingdon ka jong phi ka long ruh ka ai bor ïa ki kynñiaw shaphrang nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ha ka jingïadei ka jong ki ruh bad U Trai Jisu Khrist Nongpynim ka jong ngi. Bad shuwa ba ngin ïaid shakhmat ïa ka jingshakri ka jong ngi, ngin sngewthuh ïa artylli ki jingkren kaba ngi ïohsngew na ka por. Ngan khot nyngkong ka jingkren. Ka jingpait ka don ruh ba ngi la duh noh ïa kawei ka khun. Hooid, ngi la duh noh ïa i Meideng 2 snem mynshuwa. Ngi la duh noh ïa i Kynum mynshem snem. Bad mynta sa kane ka khun sa kaba ïeit kaba thoiñ ka jong ngi. Ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewsih kthang ha kaba u lyoh uba dum tap ïa ka ïing jong i para jong nga. Ngim tip kaei kaba jia. Ngi sah ha ka jingdum ha ka jinglyngngoh ba kumno ka jia. Hynrei ngi shu lap bad ngi shu tip ba i la khlad. Ym na ka jingkhlad kaba na ka jingpang ka jingshitom, hynrei ka jingkhlad kaba na ki daw kiba ngi ngim lah ban pdiang, ngim lah ban tip. Ka long kaba pynsah lyngngoh ïa ka ïing ka sem bad ïa ngi ki bahaïing hasem baroh. Hooid, ïa ka jingshisha na ka liang ka ïing, ngi sngewthuh shai ba kane ka pyrsa ka jong ngi ka long kaba koit kaba khiah. La ha ka liang ka met ka phad, la ha ka liang ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ka. Ngim sngewdei ba ngim sngewngeit hi ruh ba kane ka pyrsa ka jong ngi kan shim noh ïa la ka jong ka jingim. Namar ba ka don la ki khun, arngut ki khun ka don. Te sa iwei iba ka dang pun hapoh kpoh. Kum ka briew khynnah kaba la nang kaba la stad, kaba don ïa ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun, ngim sngewsatia ba kan don kum kata ka jingmut ha kaba kan shim noh ïa la ka jong ka jingim. Te hynrei ki dak ki shin kiba paw, kat kumba nga nga ïohi, nga ïathuh ïa ka jingshisha. Ha ka miet 14 tarik, ynda nga la ïoh ka phone. Kmie jong Stephanie, ki hynmen ki para jong i Late Stephanie Lyngdoh Nonglait, kiba ha ïing kiba sem, ki kur, ki jait Lyngdoh Nonglait, katba ïadon ha kane ka por, i kmie jong i Stephanie, ki para bangeit, ki para marjan, shnong ki thaw, ki paralok bad kiba don ïadei baroh. Nga ïeng ïa kane ka por na ka liang jong ka kur Lyngdoh Nonglait Pyllun baroh kawei hangne Ri Khasi bad Jaiñtia, ban pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingkyndit kaba khraw halor kane ka jingjia kaba ngim shym khmih lynti ba kan long kumne. Ka long ka jingjia ka bym dei ban jia, hynrei ka la jia. Shisien ngim sngew lah ban pdiang ïa kane ka jingjia, hynrei ngi ngeit skhem pat de ba U Blei um ïehnoh ïa ka mynsiem ka jong i Late Stephanie. Namar i la shah shitom tang khyndiat minit, hynrei in sa leit noh ban ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ka lait ka lit, ka jingbymbiang, ka jingduna ka lah ban don. Hynrei ngi don ka jingkyrmen kaba khraw bad kaba skhem ba U Blei un map ïa i bad un ai ïa i ka jingsuk bymjukut bad ka jingtngen ïa i kmie jong i Late Stephanie bad ïa ki dei ba thaiñ jong i, bad un ri un sumar ïa ki arngut ki khun jong i, iwei ba dang 9 snem bad iwei. Ngam lah khlem da pynpaw ïa ki katto katne ki jingshisha. Bun kiba la kylli, hynrei ngim shym ïoh ban ïakren. Kane ka jingjia ka la jia ha ka miet 14 tarik, kumba ka por 9 baje, ha kaba iwei na i para jong i Stephanie, i Amanda, i la ïoh ïa ka jingtip na u lok jong i Stephanie ba i Stephanie im don shuh. Ynda ba la leit la lap ba ka long shisha kumta. Kumta namar ba kiei kiei kiba jia kim shym long kumba ngi khmih lynti. Na ka liang jong ka ïing kim banse ban ai ka FIR. Bad mardor na ka liang jong ka police ki la wan ban jngoh bad ki la rah noh ïa u lok jong i. Ngim tip ïa ka merit jong ka case. Ngi ai ka jingshaniah ha ki bor jong ka aiñ ba kin leh ïa ba donkam bad ba ha ka por kaba biang ka jingshisha kan paw bad ka jingkwah jong ngi na ka liang ka kur ka long ïa ka jingbishar hok. Khlem pep ngi don ka jingsngewlem ruh ïa ki bahaïing ki basem jong u lok jong i Stephanie. Namar ma ki ruh kim khmih lynti ba kan don kaba kum kane ka jingjia. Te ha kane ka por wat la ka long kumne, ka la pynsuk jer kiba bun. Ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba kin long ba peit ngor na ka bynta ka jingsuk ha ka imlang ka sahlang, ki shnong ki thaw, ka imlang ka sahlang, seng bapher, ban ïatreilang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingsuk ha ka imlang. Oi, hangtai ha ïing kaba ki sah, ka dei ka ïing balang kaba markhap bad ba lum jingtep. Ki briew ki la ïa bun, kiba ha ïing ki la ïa bun. Te nga rung, nga rung hapoh, nga ïohi ba la pynthiah ha ka kamra kaba rit. kwah ban tip ïa ka jingshisha, u lok jong i ruh u don ryngkat hangta. U ïam u lynñiar. Te nga khot ïa u, nga kylli jingkylli. Kaei kaba jia bad kumno ka jia. Te ha kato ka miet u ïathuh ïa nga u ong ba nga ruh ngam tip. Nga la wan na jingtrei, ka phalor kaba na khmat ban rung shapoh ka ïing ka plie. Nangta ka phalor ka don sa kawei ka phalor kaban rung sha lum jingtep kata ruh ka plie. Ka light na baranda kaba jingmeh ka dum. Te ynda u la rung ha ïing, u rung na kyrpong ïing. Ka don ka jingkhang, ynda u la rung u ong ba ka meh light tang ha itai i kamra iba rit bad i ïohi ïa ine i pyrsa jong nga ba i thiah, ba i kup tap op ïa ka nep. Te ynda u plied ïa ka nep, u ong ba u ïohi ïa ka dak ha ryndang ki don ki dak saw. Nalor kata u ong ba ki khmat ki peit. Te u ong ba nga la pyntap ïa ki khmat, nga la pynkup biang ïa ka nep. Te mar kumta u ong nga phone sha ki bahaïing hasem, hynrei ym ïoh. Te u ong nga khang noh da ka tala. Nga la khang ka tala u ong nga wan mareh, nga wan ïathuh shane sha ïing jingkmie. Te hangta u ïam u lynñiar, u ong balei kein ki briew ki leh than haduh kane. Haba ki don ka jingïashun ïapen bad nga, balei kein kim ong ïa nga, balei kim leh ïa nga, balei ki leh ïa ka lok jong nga. Tang kumta te u ïam u lynñiar to ka kut noh nga khlem kylli ei shuh ïa u. Te ynda ki pulit ki la don lypa, ynda ki la tohkit, ki la peit ïa ka ïing ïa ka sem, ki ïa mih noh, ki phah noh ïa ngi. Ha ka sngi kaba bud, ka 15 tarik mynhynnin. I nyngkong kumba nga ong ïa phi ha ka janmiet ba jia ine ka jingjia u khlem shym pynmih kano kano ka kyrteng ha kaba ïadei bad kata. Kane ka kyrteng ka mih hadien mynstep ynda na ka crime branch ka la wan ban ujor u. Ngi ruh sa tip ba u ong ba nga wan nangto paralok. Ha kata ka miet ba ngi wan bylla lang wan paralok u lap ba ïa kata ka met. Nang to lai psi ryngkat u paralok. Bad ki pynhiar lang ïa ka met ruh. Ryngkat u paralok hi nangta kin sa rah ïa ka met jong i Stephanie sha jingthiah. Haduh mynta pat. Ai te na ka liang ka jong ngi ba hi ngim da jingtip ei halor kata. Te ngi shu kyrmen ba ka statement ha ka day one mo nga ïa phi ryngkat ba ki police ba Mawlai PS la shim statement te mynnin ruh na ka liang ka crime branch la wan ban shim statement. Te tang nangtu statement ka don jingïapher pyrshang ka jong ki. Te nga kyrmen ba tang nangtu ruh nga lah ban lap kane na ka liang ka ïing sem jong ngi te ngim tip uta u briew u dei mano ruh ngim ithuh. Dei paralok jong u ne dei ki ba shu pynmih kyrteng te ngim tip te hynrei na ka shyntur jong u u la pynmih ba dei paralok jong nga ba don lang. Bad ban pynhiar kata ka met na ka la sasi ban buh hapoh jingthiah. Ïa ka ruh kumta ngim tip shaei u don uta u briew ngim tip. Te kata ka jingthoh kynroh ruh nga lap ïa ka jingthoh ruh te ïa ka jingthoh ruh da thoh ïa da ma i namar hadien nga peit ïa ka handwriting ba ki jingthoh ha copy jong i ka dei kajuh handwriting jong i. Te nangta signature jong i ruh ka don. Te mynta ruh kum ïa kata ka briew ban lai mer kata ngim jingtip ei halor kata ka dei kaei. Hynrei ki don kiba ong pat ba ïa kata ka briew ka dei ka kurim jong u hi. Te ka dei kaba shisha kata ngim tip namar ngi ngim kwah ban tip ïa kata hynrei kaei ba ngi kwah ban tip mynta ka long ïa ka bahaïing basem lade ïa ka jingkhlad jong ka ba kumba la ong mynne hi. Ngi dei lei ngim lah ban pdiang ban ong ba i Stephanie Lyngdoh Nonglait ba in shim hi ïa ka jingim da lade ïa lade. Kane ka don ki shalyndet ba lehse ka jingïap ka jingkhlad jong i la dei hi ba leh kurim kumba ngi la pynshai hapoh ka FIR ha katu ka sngi hi lyngba ka ïing ka sem la thoh ka FIR bad la rah shapoh pulit. Kata hi ngi ong ba ïa kane ka kam ngim lah re lei ban pdiang ban ong ba ka jingkhlad jong i mynne hi da lade. Kata hi kata ba kwah ban shu ba in ong ba in leh ïa lade da ka kam da ka long da kaei ba da lei lei ngim lah ban pdiang. Te khyndiat nga sngewkwah ban shai lang hangne namar ba ha katu ka janmiet ma shu ïoh ka jingtip ba ma i Stephanie Lyngdoh ju khot i Hep Hep, dei shi bakha ma nga mo. Te ma shu ïoh ta ka jingtip te ngi ruh marmar na ïing ka ïing la hiar sha ka jaka te hapoh Mali hangtai. Bad hadien kata u kurim jong ka ruh u don hangto. Te ngi la ïakylli na u kein ba kumno ka jia kumne ha kano ka rukom. Te u ruh u la jubab u ong ba nga lei ngam tip namar ba dang step nga la mih nga leit bylla. Kumba hynñiew baje hynñiew shiteng nga la mih dang step leit bylla. Te u lap ïa ka met ruh u ong ba hadien nga wan bylla nga sa lap ba ma i don hapoh jingthiah la kup da ka nep. To kata da nyngkong. Te kaba ar u ong ba shuwa ba ngan mih na ïing ruh ma ri pynshet ka jia ka doh na ka bynta jong i ba in bam. Namar ba i leh phoi ïa nga, i leh dom ïa nga mynta la shi sngi ar sngi, nga ai ka jia ruh im treh ban bam. Te u ong nga la pynshet ka jia ka doh na ka bynta jong i khnang ba in bam. Te ma u u la mih ïa ka jingbylla lade. Te kaba lyngngoh ka long kumne. To u ong ba u la shet ïa kata ka jia ka doh na ka liang jong ngi, ngi pdiang ïa kata mo, ngi lei. Te hangno u shet ïa ka jia bad haei u shet ïa ka jia? Ha ka por ba ma ngi ngi rung ha ïing, ha kamra shet jia, ngi shem ba ka don ka jia ha ka pliang. Te hynrei ka stove kam don, ka cylinder gas kam don, ka heater kam don, ka shawla kam don, u khiew jia u khiew doh kam don, te haei u shet ïa kata ka jia? Kata kaba nyngkong ka jingkylli. Te u ong ruh, ma nga ong ïa phi mynne, u ong ba ïa ka jingkhlad ka jong i u la lap ha jingthiah. Te mar lap ha jingthiah, u ong ba ma i i plied ïa ka khmat, nga leit pyntap ïa ka khmat jong i. Hadien u mih u khang tala, u wan ban ïathuh shane sha Wahmkhrah, sha ïing jong i Kiaw. Te to kata dei ka sien kaba janmiet. Te ha ka mynstep pat hadien ba na ka liang jong ka crime branch ki la wan ban inquiry ïa u, te nga don hangto hi. Kaei ka jubab kaba long kaba ïapher bak la bak, kaba mynmiet bad kaba mynstep? Mynstep hadien da la kylli ha ryngkat ka jingsakhi jong ki shnong hapoh Myntdu ki don lang, u la ong ba mar ïa poi ha ïing mynne ka miet nga lap ïa u kurim jong nga ryngkat u paralok jong u, i don ha Tulai Khasi. Te kata kaba pynlyngngoh ka long ba kumno mynne mynmiet u ong da kumwei, u ong nga lap ha jingthiah. Ha ka next day mynstep pat u ong ba ïa ka kurim jong nga nga la lap ha Tulai Khasi, nga ruh paralok ngi la pyllait ngut ka kata ka jinglap ka jong u don arngut. Bad u la mention ka kyrteng jong u paralok jong u ruh kyrteng u Shan. Te ïa kane ka met ka jong ki, ki ong ki la shu pynjynrat napoh Tulai Khasi, pynthiah madan nangto un sa rah sha kata ka jaka ba u thiah bad u la sa pynkup ïa ka nep, u ong. Kata dei kaba ar mo, kaba pynlyngngoh ïa ngi bad dei na kine ki sakhi satar kiba ma u, ka jingkylla ktien ka jong u ka pynlong ïa ngi ba ngim sngewthuh bad kam shai kdar ïa kata ka jingbatai jong u. Te tang hangne nga lah ban sngewthuh ba ka don kiei kiei shalyndet. Ïoh lehse u dei hok ma u ba u leh ïa kane ka kam lane ïoh don mano mano ba leh ïa kane ka kam. Te hynrei ba ngin kynnoh ïa kiwei ba ka dei ha ïing, ka ïing ka dei u shong sah tang ma u bad ka kurim. Te plus ka dei ka long mynta te ngim lah ban ngeit nong ba ki briew ba nabar ki wan leh ka kam. Namar balei ka ïing ka khuid, kam don no ta ka dak ka shim, kan pra ka jingthiah, kan pra ka ïing sem, hynrei u la lum u la lang, u la sar, u khuid ka ïing ka sem. Te ka jingthiah ka beit, ma nga ong ïa phi mynne. Te kata ka pynlyngngoh ïa ngi. Te hadien kata, ha ka, kumba ong ïa phi, janmiet ngi don hangto, ha jingthiah ka don ar tylli ki mobile. Kawei mobile ka la pynlong jong i Hep, jingkurim u, ka la pait namar ka mobile nga try ha ka jingïakynad shi kurim imat ki la ïa pynpra, ki la ïa pynpait ïa ka phone ngi te. Te dei hangta ba ar tylli phone ba don, hangta nga ruh nga don, nga khlem shem nga lap kano kano ka tari lane ka unar ba don hajrong ka jingthiah. Te ha ka next day ba ngi leit, ngi lap ba ka don ka tari bad unar. Te nga kylli kata, nga ong naei ka mih kane ka tari bad naei ka mih kane unar. Ki ong ba kane unar bad tari ka don lypa mynne ka miet. Nga ong em, kata te ngi ngim lah pdiang namar nga ruh nga don hangto. Ngi ring video ïa utu mulmala. Hapoh madan ngi ring te khyndiat hapoh jingthiah ka paw hi ka video ba ma nga ring, hynrei hangto ka tari kam don, uta unar ym don. Wat lyngngoh mynta hadien ba la rah ïa u sha thanat, la buh ïa u hapoh ka lock up. Te mynta next day pat uta unar bad ka tari ka don, kwah ym tip naei uta unar bad ka tari ka mih. Te tang hangta lehse ka don kiei shalyndet, lehse ïa kane ka kam don kti lang bad no bad no. Namar ïa ka tala dep khang bad u shabi la ai ban rah shapoh Mawlai PS. Te mano pat ba lehse ba wan ban rung biang ha ïing, lehse ka la pynshong synñia sha ïing. Ne ngim lah ban ong ïa kata, kumno tari kumno ka poi ta jingthiah. Te lehse ïa kane ka kam u shym lah leh da marwei, lehse don mano mano ba leh ïa kane ka kam, shi paralok ne bad no bad no. Nang ban roi bun leh ïa kane ka kam te ngim shu lah ban ngeit kein. Ita ita hi cement ma kwah ban shu pynshai.